U MLA ka West Shillong uba Mohendro Rapsang negasngi ulasam de kitiar ki bakentop ya ki jaka bret nyut ki sembai jhur sya ki arspa saupongut ki nongwan ya shipmenta ki belayo jinghikai na Bethany Society halor ka kam thung jingthung ha phalau ying uba Rapsang ulaong ba ka jingmut jong kane ka long ban kentiau ya ki rukom thung jingthung ha ki phalau ying na ka benta ki long kme ba kin yo thung ya ki jhur ki ba khoj ba ki bataimen ba kani ka jing ai ba kani ka jing le kan mentoi sibun ba ye ki long ye ki long sem ye ki kme ki long kme kamni tang ye ki long kme kani ru kan hikai ye ki khun ki ti jang ki bakin ya don ka munsi man ye trailang ye kani ka kam labun ba ki long ye ki long sem kim ju ki khun kim ju tepsu ye kani ki jing thong jing tep bat lemma kani ka program na kme ni ba ki khun ki tiru kani shim interest mendapat nginya pet ya ka jinglong